Ya nanti jom kani gejala. Kai kebangi i. Ading bhai shaka history jom ka ting ya nanti jom ka state ka jongi jom ka jala ka jongi. Ni sham yaki tattu kane ke jing shisha. Kam kam habangi nu jor ya kani gejala jongi. Baki wai pat ki jala ki barit hagari India. Ni de kani gejala ka ba pat ki kirdan ki bahalor haki ba pun ki banta. La pilang kren shpang ka puli puthi leleite haka niga chathan ngammi ngi warga Eastern India kaniga than lammi ngi bat ke kerdan ka ba khledo phai sakaliang jong ka rap karian phai sakaliang jong ka kot ka khia phai sakaliang jong ka longbrio manbrio phai sakaliang jong wat hagi kam karkhana khamtam hiki industry ki barin nakiliang ki jala ki ba ki dong tegi hill states ni gini ki jala ka ba khampao bha nadu ki sni ki por ki ba letno den re ke ka ba ja hakita ki jing ya kan thi ke jong ka jala ka jong ha ka jok ka bi nan thi chi ka dam ki ba kham shlo ban bat ki ba ka dam ki ba kham shlo ke ba hajrom ke ka ba sham ka long kan ban hadin san po ni san po ri ki snam ngelanang hiar kat hado hakini ki nadu snam araja khatra khatunda arpo apwe apwa par hado munta re bhaj report jongki rak sarkar ba pher bajala India khamtam na niti ayog kai ka bakai pan pau sa bajala juni kalong ke ka ba snokya kalong ke ka ba pan nok sim kalong ke ka ba penpau yang kata lawai kabadum nagaran pajangno nagaran pajang di khon di kiti kijangi badai hap pangi i kini ke baro bau snam arajar arpo we kabaki hapo kajing lam kajong iba arden mula basai mo ibre khot di katto kani ki pamok kajong i iba nilai shong nilai krem nilai nilai nam pantek balai dibo kajing kli balai baka jala kajangi kahyar ado kandi ni bat ni persang bangwat ni juba balai baka longpunge isham baka wai ni dawa hi kalong bahaba ka sinsar khadar kalang ka sinsar khadar kabadap ke jing duna ba ke jing duko kani hi kadi ka dawa bangila kan snotho igata hakin longing long sem ke jangi haba ka tulot ka sinsar khadar hakin longing long sem ke jangi ladok pa ba ka khme kem don sho ka jing ke kle yakap nagabanta ka lawai jong ka yeng ka sem na ba ki khon ki kti kai ka ba jai ka yeng ka sem ka kum kita i ba ka bo ya ka lawai jong ki khon ki kti ka lawai ka batum ka lawai ka don ka jing kermen ka lawai ka bamsnan ba ni i ba ka jala jong i ru kalong kumta hi kum ka party ba kum kin ta ki be don berta ka sedang ya ka party ni suatu ikan kau ni suatu baka sinsar kadari kadai kakam kau kentang bak jaka bangila pan pensong nongrem lu jaka agak tin ka jobre nado kit for agak kasihan kabarin abang ikan mau bau boleh hatiin ki sansi bola thal ka beng kendo bak jaka eke baro ki bawa pulang agak si ka bangre hop din bola thal yo breu Ola bro yo breu ban pet ban kni ban sinsar halor ki jitu long ki u baro ban ni he ke ko David Wong aga ding roi sam ko pra I pule ka khat ko sa per us em David Wong kumno u breu la yu ko me kan ma yu o kono breu ko ban kni yu na ba me la pulang yu ban kan gat kampo ban yu ble ban na la bro hau ban yo e ga ding sinsar halor ki kan ki ti jong me baro Kapagade kaba ni hapan soto baga kam sinsar khadari kade ka kam kaba kentang kaba sender dogle nagabanta ubriu ugade ban tek ban kmi yake teke jimpelong ki jong ubre baro wat yo parobriu bangi iru habagi pai ke dunia nanti jengi kon Israel aga pa pati kon Israel kyom ni kwa na ablay daus embriu kim hon ban tang de kring nom bishar adu blay wong God ukhat you prophet Samuel but ukhat you prophet Samuel on kele banten slap you in Saul over steam ban ningkong jong hima Israel bat kai ka bangi I kalong ba kan ne ka kam sinsar khadari kadai ka bla bo bo anti doble
ban habala bo do play ni la ban soto pagade takam tabakentang kabang la ban kendo palaika ban ni iru kay kabaca habau briu lani kita ki nonsense kelam detno ya ke kabau play wala bo na kabanta jongki ban ni I haga tinyak nanti juki kon Israel ka kelemat baki wan ki skin ke bala landat no yaki an ki jongo play haga bebe bakasensa kada kabau play la mahami ki kon Israel ba never bamsap namar ka bamsap kapan matla ki kmat jingospa kapan kala dona ki tin jongo ba tanya ka hok mele kata kalong kabau play la kren lengbau Moses nagabanta kin nonsensa to be ma Israel nai I bahaba ki Israel pa idan dito kibalan det no ublay ki krosno ba ngem dan kam so ublay ngem bat ki la kam sensa hangi bat ngem wanra ki andrew iban sensa yaw ni padlang kay ka baca I baka wanra tang ka jingma ya ka penduduk Israel malam tang ka kapay hado ko po baka dah kahima Israel kanda klat alian sendan bat adin bat klat alian saka ipat kalau sa kalong bagi niki siem nang reipat kita ki siem ki ba mani ki ba thau ba thala iwan kan ban ringrau ban ringrau ki kon Israel bat kadai kata kalau ngi sutu baga sensor kadar dari kam ga bagentang ladangi la bakla kawanra kajima ya ka lawai jang ki khor dikni bat de kata ba ka ba ngi sutu baga jaya ka jami kala ka sensor kadar kam longso ka sensor kadar kaba ki nongrim jang ka jing sisa kaba play la bloke kurunti bat kun ka jakriu kaba hinyo pusa pun sankandai ki be kaba hagani ka jalla jangi kumbalong ka statistik saka arja katway kita ki Kristan perbalikan baga ka jalla ka bon ki community ki Kristan nabot kinangalam hadok ki pagpa balay pat bagalong kumne ko bagalong kapagalong ka jingkli bat ka dawa hikalong haba ka sinsar kadar kambe so ka sinsar kadar kabadang ka nongren jaka hok ka jingsisa ka nongren jang ka jing shakti yuklay bay hangka bagi ikan ka fail nadong sadong ki department ka way ka department hadin ka way ka department ka fail but bay na takadaw ni soto bangi happen ni sakmat nagabanta dan ay ka jingkerman pa ya ka laway jong ki kong ikti ingi badan hangay ngay yala de ngila pambyang ngenum yap jasu menta ni ka badan hangay ano hindi ibadan hangay ngay lain na say kita kibaw yalang bagi kong ikti kibramrin may mga pangibara sa pagpunan na kibaran hangni ang next come ngenam yapjar lele luem andai mi black kita kena rentai kibaran hapan tum if pai sebien punya I tidang hap shanya hakifne ki pa ke tangi enrai ladangi fail menta kai kabanja kalau bai jongki dena takatau ni soto pangidam kam bangai bat ni sami sakmat ngai lagi nampak judan benta ke kam politics menu nampak judan benta bat kanu ka seng himasima ka kam jonga kumbalong imis janat kumbalong ba lainal ngilong inuikai ba strong hangeru nuikai kata endai tak mesim ka basokya ni sami sakmat namar ni ong bat inuikai kini gisat kinong sender ya ka lawai jong ki khon dikti tengi smotho hanman I kinado kidamren barhado kida samla ya bangi petiki habanga petiki kna nabidan daga jingkerman ai kai kat kajing start kado bleu ai hangi ban ai ki jingnang jing start tenre kan poise ai kan kha lada kalawai nagumta jong ki kamlong kaba don kajing kerman kam kalawai kabadum baka taka lawai de jongkari ka jongi ni I baka taka jingkang sa taka lawai ko pernah kaya manggret kita la pamblong sa taka lawai ko pernah de tang kita kibawan si nakilongi yang longsam kibabyan kibadon kita ki kejingade bat kita ki ha bat de na taka bahang ni ong la taka long bunta shano ko pun balang de na taka bahang ni samni sakmat
Pangyam ka dam bang hapan pendek ya kani ka jing tunjang. Ni dam ban le ya kani ka jinglong jingman ha kani ka jalla tangi. Ladam de menta lanupa. Ladam de mangi manupa. Namang i nakaway ka por sa kaway